U nongai ktien jong ka party UDP u Bah Bendo M Ladong u la ong ba haduh mynta um pat rai la un dang ïatrei lang ne em bad ka party UDP ne un mih noh, hynrei haba peit mynta pat ka party UDP ka la klet bad haba don ki jingïalang bapher bapher jong ka party ki nongïalam kim shym la ai ktien shuh ïa nga, la ong u Bah Bendo. Ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor mynta ka sngi ha ka 30 tarik u Lber 2023, u Bah Bendo u la pynpaw ba ha kine ki sngi nga shah leh beiñ ha ka party namar kine ki nongïalam mynta kiba hadien jong nga kim tip ba kumno ka UDP ka la mih bad kine ki shu wan shong beit ha ka ïing kaba la dep shna ma ngi haduh ba ki la pynduh tiket ïa nga bad ki la dei ai tiket ïa u briew uba naba, la bynrap u Bah Bendo. Shuh shuh u la ong ba lada ka party ka ai tiket ïa u briew uba ju ïatrei lang bad ka party nga kloi ban kyrshan, hynrei ka dei ai pynban ïa u briew uba mih na kawei ka party sha kawei ka party, te kumno ngan ai jingkyrshan ïa kum uta u briew. Nga dei uwei na ki nongseng jong ka UDP. 1997. Te nga la don lang bad i Bah E K Mawlong, tai Bah B B Lyngdoh, Donkupar Roy, la don lang. Te la pyndam noh ïa ka kynhun HSPDP jong i Bah E K Mawlong, ka tnat, kawei ka tnat HSPDP ba ïalam da i Bah E K Mawlong. La dam noh. Te ka tnat kaba heh. Te nangta la pyndam noh ïa ka PDIC ruh, PDIC jong Professor G G Swen. Te nangta la pyndam noh ïa ka HPU. Ka mut shuwa ban mih ka UDP, ka don ka HPU to ka por. Te kine baroh lai tylli. Kata kawei ka tnat kaba ïalam, ka tnat kaba kham heh, kaba ïalam i Bah E K Mawlong. Kata ka PDIC, Sanbor Swell, khun jong Professor Swell, bad ka HPU. Te ka mih kane ka UDP. Te nga la don haduh kata ka por. Te mynta kane pat nga shah leh beiñ. Namar ba kine ki nongïalam kiba mynta kiba wan hadien, te ngam tip la ki tip ne em kumno UDP ka la mih. Kiei ki jingeh jong kata ka por. Ma kine ki shu wan beit, shu shong beit ha ka ïing kaba ngi la shna ma ngi. Ki jingeh suda kata ka por. Haduh ba ki da ai, ki da pynduh tiket ïa nga bad ki ai tiket ïa u briew uba nabar. Da ong noh ba ki ai tiket ïa u briew uba napoh, uba la ju don bad ngi ha ka UDP, ngam soi ei, nga lah ban kyrshan ruh. Ai ïa u briew uba na kawei ka seng sha kawei ka seng te ngan kyrshan kumno. Nga la trei da ki bnai, ki bnai nga la trei. Nga la sdang naduh 21 te. Nga la sdang ban leit shatei naduh 21. Ngi pynlong shuwa ka jingïalang ha Smit. Ha u bnai November 21. 22 ha u bnai ba ar, February, ngi long ha Lad Nongkrem. Pyrkhat naduh kita ki por nga la sdang. Naduh 21 November 22 ngi rai ha Smit, ha Lad Nongkrem, ha u bnai ba ar, ban ïaid shakhmat. Naduh kata ka por nga la ïaid. Te ki rai pat ïa ka tiket ha u briew. Namar nga leit shatei balei phi tip. Namar 2018 ka UDP kam don candidate hapoh Nongkrem. Na kata ka daw nga leit. Nga la kren ruh ïa katu kane pat ngan ïaleh na shatei. Te hynrei da por ba ki rai, ki rai pat ïa une u briew bym don bad ngi uba nabar. Te ka jingïalang jong ngi kaba hadien jong kata ka ong beit ïaid shakhmat. Te nga shu ïathuh ïa phi ba phi la kylli mynta ba nga la rem, nga la rem. Bad kaba pynkyndit ïa ngi ka long, nga ba la sdang naduh 21, 22 baroh shi snem. Te ka wan ba 23 kane ban kane. Ka mut shi snem tam. Kaba pynkyndit ka long ïa nga bad ïa ki paralok jong nga, ka team jong nga, ka kynhun jong nga, ba nga sah khatduh ïoh 135 vote. Pat ju don ha jingim jong nga, nga la ïaleh election phra sien khyndai sien. Ngam pat ju don ba ngan ïoh 135 vote. Te nga pynlyngngoh, nangta ngi baroh khoit ha ka review meeting jong ngi kaba ngi ïa long, ngi la thoh sha CEO ruh. Ngi la thoh ba ngim shaniah ïa kane ka kor, kane ka machine EVM, electronic voting machine, ngim shaniah. Ma ka dei kaba shna u briew, kaba lah ban pynkylla u briew, kaba lah ban tamper kaba ong phareng. Ban kyrwat shane kyrwat shatai. Ban ong haba ngi tang ki nongtrei kiba ïajan bad ngi, ka kynhun kaba ïadon bad ngi, ngi don kumba 300 ngut kiba ïatrei ha khmat ha khmat. Kumno pat kita ki 300 ngut ki don shaei? Ngi ïoh tang 135 vote. Ar bnai lai bnai ruh don. Peit kumtu u BJP, utu shi bnai ruh pat don u rai. Bad kiwei de. Kiba dang hynriew bnai, dang san bnai, saw bnai. Ki poi ha jrong jong nga. Ba nga ïoh 135 vote. Te na kata ka daw lada kiwei kiwei ki ri jong ka pyrthei kynthup ïa ka Amerika, US, kim pyndonkam shuh ïa ka EVM. Ma ka dei ka machine kaba shna u briew, ba u lah ban kyrwat u briew katba u mon tamper. Ma beit hi ka dei kane ka ballot paper, ka kot katu. Te ngi sngew ba kan bha hi, kan ïarap shibun lada ka sorkar ka leh na kumta naduh na Delhi kylleng kylleng. Kan bha shibun. Shi mynta ka jingrem jong phi lehse ka dei ka jingbym ïoh na ka tiket UDP. Kata ruh ba ktah shibun. Kata ruh ba ktah shibun. Te ngam tip, kylli jingkylli nga mynta kumto, ngam tip aïu ngan leh. Ngam tip mynta la nga don ne em ha ka UDP ruh namar ba nalor ba ki la pynduh tiket ïa nga trai. Te ki ïa long jingïalang pat mynta kane ruh kata ka CEC, Central Executive Committee, jong nga ki khlem pyntip shuh. Te ngam tip shuh la nga dang don ne em ha ka UDP, nga te nga sngew kum u trai jong ka seng te nga don. Te kine ki nongïalam mynta pat kim ïa pyntip shuh te nga hap leit kylli na ki. Hap leit kylli na ki. Phin hap leit kylli ma phi na ki. Ka pynlyngngoh ne em ïa phi ba phi ïoh tang 135 vote? Pynkyndit. Pynkyndit. Dei pynlyngngoh. Ka pynkyndit. Pynkyndit. Kyndit. Ym lah mutdur. Kam lah long hi ruh. Kam lah long. Ka rally jong ngi kaba long ha ka 25 tarik, 27 ka dei ka polling, sngi thep vote 27. Ka rally jong ngi kaba long 25 tarik dei ka Saitjaiñ. Tang ki kali ruh ki tam ïa ka 70 tylli. Tang ki kali ki tam ïa ka 70 tylli. Haduh ba la kawei ka kynhun ka la poi sha Smit, kawei ka kynhun ka la poi sha, ha? Mawbynthih, kawei ka kali, kawei ka kynhun ka poi sha Pomlakrai, Umswithaw shuh, ha? La ïa kulmar. Jop ruh hynriew sien MDC, arsien MLA. Te kaba rem pat arsien MLA. Te ka mut 10 sien nga la ïaleh election. Ym pat don kaba ngan ïoh 135 vote. Kane ka sien kaba nyngkong. Ka mut phi la ïa ryngkat bad ka NOTA ne? Ka heh ka NOTA ne phi? Heh NOTA ïa nga ruh. Heh NOTA ïa phi. To sngewtynnat. Ka mut phi dei u khun khadduh. Trai jong NOTA sngewtynnat. La long kum u khun khadduh kan? Wa la long. Para jong NOTA. Para jong NOTA. Te ha kane ka MDC mynta pat phin dang ïakhun ne phin sangeh shuwa? Nga hi nga la ngiah. Nga la long MDC hynriew sien. Mynta ka dei hynñiew ka thung sorkar. Te MDC te nga la ngiah. Dang ïaleh. Hynrei kiba ïawan ba shah shisha, ba ïawan ruh shah shisha, mynne ruh khrui. Poi ngi. Kiba la ong phi don jingmut ne em? Te nga ong ïa ki jingmut te ngam don. Ki dang ïa kita ki briew jong nga. Te ngam tip. Mynne kita ki wan ruh na constituency barim jong nga, ngam ïathuh ne ei. Mynne hangne arngut, mynstep. Ki wan na constituency barim jong nga ruh. Ki wan hangne mynne next step. Te ki kwah ba ngan ïathuh. Khlem kane ka. Ki record mynta, nga sa ïathuh issue speed. Ne ki wan. Ki wan mynne mynstep. Te ngi dang ïakren ruh. Ki don jingmut ne em mynne de, ngam don jingmut.